Yaro itrai saya simpat ngai play piparo hakar tengga bathiam tam kacung jisu dengan keren tang sidikon ten rei kini kejing keren kacunga kan lompat kaba ngin ya pentrekam ngi baro ngam ong tang ya pi ten rei yang ngaru kumjo ba ngin ya le ya kini kaba kaktin kacung ublay ka ong te kan wan ra kajing suk yang ngilang hi baro ba di ko perthei hi baro ko wei te nganget ki babon na pedeng jongi nilong ki ba shisor shidor ki ba doni ngata jing trang banle ya kabon ka jong play te ngin ya pet na ki proverb kala nong ka ba ar pho khandai ka khot ka ba khat ar ko ong kum do ka tien ka jong play ngin ya pet ayu ka bible ko ong kum ni ar pho khandai khat ar na ki proverb ko ong lada unong sensyar upen sngeu ya ka lam ler ki shakri jong u baro ki long baman kata kade kajing shisha lada ki nong sensyar ki pen benaya ke balam le ki syakri baro ki long beman kata kade kajing shisha lada menta ki nong sensyar ki pen benai ke ke basu thok ke basu syukur te ki tu ki badon hapo jong ki la shisha ki mpwa te ban le ya kata ka beman hanrei namar ba ki don hapo jong ki bat ki bam na katulop ka baki ki ai kabut ki hap ban le ya kata ka baboman te de namar kata kadau kade ka kamram jonga baga kamram jong pi compare la pibon kam sakat no kat no ru hanrei ngin nam klat bangin duwai na ka bantai ki nong sinsyar ki jongi bagi nong sinsyar ki jongi kin long ki ban nuot ban kran ni ka jing shisha bat ki ba shep ting ban lam le ngin duwai ya ki bakin tio e ka jing kala ka bamot ngin duwai ya ki bakin shep ting yo blay na malada ki nong sinsyar ki shep ting yo try kabut kim nuot ban thok ban syukor bat lada ki kran ni ka jing shisha kamut kita ki ba barok khat kita ki syakri jo u barok ki nom long ki ba bomman namar ki nong sinsyar ki don kabor ban kran ni ban ong kumno kinong sensyar ki don kabor ban penle ya kanu ka babaha bat kinong sensyar ki don kabor ban penle ya kanu ka basniu namar kata ngin long mangikan kita kinong duwai kham tam balashai na do kapor shipau baje men met hadu lahisngi hnyo baje men met ni don ka jing duwai sha jing et te kitu ki video ki ba khamrem arkli laitli ladep ai ki mat jing duwai te ngin at ye neru bat dai e tang hakapor ka baphisha jing et hanrei man lakasngi phinom klet ye ne ba phinduwai na ka banta ki nong sinsyar ki jongi na mala ki nong sinsyar ka bamot ki nong sinsyar jong kari jong ka perthei hi baro ka wei la ki de ki ba shep teng ye utrai la ki yan ha ka jing shisha ka mot ka perthei ru kan yo ban chong suk chong san te ka de ka kamram jong nga bat jong pi balada ni la yakut lang kum ne baro kat ki bala ban yo sngaw ke ne ka video ka mot ublei un sngaw bet ye ka jing duwai ka jongi na mar ublei jongi lada dang don hi kinong duwai kinu ya sa ki ba IT lot met bat men sim bat halor ka taru ni pen sngaw ba ya u kat ka bangi yo e ka ji hi kai leng bakak tin ka jong u habangi pentrekam ki jing duwai jongi ru kilong ki ba kieu stat ha khmat jong ublei tinamar kata to ngine shim khia bangin duwai ba kinong sinchar jongi kinlong ki ba shep teng yo ublay te mashwon ra hini ijing kren ibalungkot hanrei ladangi pentrekam ye kene kala ban pen kala khongpong ya ka perthai hi baro ko wei ka ba haba mentap yo I da kumne kalong hanrei kan seur long pat da kum wei namar kadon ka bor ha ka jing duwai kala ban pen kala ya shibon ki mensim ki ba kordor namar kata to ngini yang lang da ka jinget ka bas kem te la fidei ki badang khna la fidei ki bala temen la fidei ki badang samla baro kat ki bala ban yo sngo kat ki badang lahi ban yo I ka video ka banga kran menta te to ini kut lang ka wei ka jing kut bat ublei jungi un sngo be ye ka jing duwai ka jongi ladangi nang ban duwai na do ka men sem bat na do ka do nun te to ublei ka jing suk un yo ban kur khui philang baro ya ro utra